Kublaya pi paro at ngapediang snowpai pi shakani ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog ka Sorkar bonsin ladakadai ka Sorkar jalan ni ka Sorkar India ro nakapor shakapor ka jingpynkylla yaki babun ki rukom trikam jongka ladakadai Halor ki an ki kanun ka puli ka puthi ka koi ka kya bat ki wai pat ki mat trikam khamtam ki badon ka jingiadei bat ki pai ba kari salon sar Hoi ngimla banlen ya kajing shisha bakajing temuhi jongka Sorkar ban wanra ya kijing kala haki policy trekam jongka nakapor shakapor bonsen hi kadai nakabanta kajing bha kajing miat pat kajing toilang jong ki pat ba nong shongshnong habrok wai kari hakini ki khandiat snam ki balalai no ka Sorkar India lingba ka program Digital India yakabala launch da u Prime Minister Jonkari u Narendra Modi kata khandai snam menshwa haka shitrik u July 2004 yakabala pentrekam lengba ka Ministry of Electronics and Information Technology but ka Ministry of Finance jongka Government of India kabadon ya kamato kaba ongkumne power to empower kabamut kabor ban penkubor yano yakari yakacait benriu bat ya barok kinong song jongkari lengba kacing pendon kam yakakor internet hakibabon ki benta jongkacing em kabaman lagasi kawai nikijing Pynkylla ki Dangshen jongka Sorkar India kadai Halor ka registration of births and deaths act kat khandai span repo khandai ka act ka badai ban pej ya ka jingbo pej poranti ya ki record jong ki tarik singkha bat singyap jong barok ki nong India ya ka bala pentrekam habrok ka kari nado ka shitrik u April jong ka stem kat khandai spa nyo po ya ka ni ka act la dep ro ban amend lengba ka registration of births and deaths amendment act jong ka stem arhajar arpulai ban Pynkylla ya ka ru kombo record Thymmai ya ka trik singkha bat ka trik singyap Katkum ka juk start technology ka banta lengba kata ka national database but issue ya ki digital but birth certificate shaki nong shong nakabanta ban yo pendon kam haki babon ki kam iadei but ka Sorkar ne bat ka imlang salang Dangshen ka Sorkar India ka depan Pynkylla ya ki katto kat ni ki benta bat ka penmi ro ya ki rules ki Thymmai ha ka jingiadei tang bat ka birth certificate ka bala pentrekam nado pasdang jong uli ustem Thymmai arjat arposan ter shakman hoi kumbaka long menta tang ka wei ka union territory but newtali ki jala kari India ki blala ban pentre kampura ya kini ki rules ki Thymmai jong ka birth certificate bakan thup ya ka Delhi Union Territory ki jala ki bakan thup ya ka Karnataka ka Maharashtra ka Tamil Nadu Uttar Pradesh Kerala bat Gujarat bat ka jala West Bengal bat ka dangdon ha ka ta ka process ban pentre kam ya kini ki rule Thymmai kat baki wei pat ki jala kan thup ya ka jala Meghalaya ki nang pentre kam pat hadin ban migrate no na ka ta ka local digital system shaka centralized digital system haka jingiadei bat ka birth certificate bat death certificate ro kumjo ti parlong habadon ki jingpynkylla badon kam hakinu ki benta trekam da ka Sorkar ki ba relate direct bat upai ba bonsen bon hi na ki mat Pynkylla kim long ki bashai ni ki bias ko to lang da baro kinong shong jongkari khamtam e ki tu ki baduna haka jing nang ka jing start ba ka jing shampang bat ki ba shong basa haki thain nong kondong like no ye ki ba shong basa haki taka sor bat ki jaka khop sor ki bar nang da stang namar ka jing tip jong ki ba bon ka kham duna e haka jing dei bat ko kompentre ya ki kam da ka Sorkar lengba ka juk start ka Thymmai da ka pendon kam ya ka information ni ka digital technology ti parlong nakani ka channel jonga Aloysius papangan persangkat bala ha ka jing so thu ka pendon kot e ka jonga bat tang ban ya tip bat ban ya so thu lang ya kita ki basic idea kendian Halor ke kita ki rules Thymmai iadei bat ka birth certificate ngan persang ban pen sngau thu Lyngkot shapi ki nong jong ka jala khamtam ya baro ki baju sngau tanat ban pej ya ka ni ka channel ka jonga Halor ka ni ka banta ka jingpynkylla Thymmai ya ki rule ha ka birth certificate ngan ka long ka badan kam ban ya tip
lang namar kan kata ya ki million ngut ki nong shongshnong de ki nong India khamtam ya ki to ki mi ki pa ki badon ya ki khon ki bakhan tadu ka sitrik ukala Lyngkot arjar atposan shakman ti Lyngkot tungin ya sngam ke ka ta ka jing thumu jong ka Sorkar India haba ka Pynkylla Thymmai ya ki katu kat ni ki kandon jong ka birth certificate ka Sorkar kala Pynkylla bat penmi ya kita ki rules ki Thymmai khnang ban pen ya habdur bat ki katu kat ni ki kandon ki bala wanra lengba ka registration of births and deaths amendment act arjar atpulai bat kumju ro bandang penjanai ya kurukom trekam jong ka program Digital India but ease of living initiative jong ka Sorkar India ban digitize lut ya karukom register but issue ya ka birth certificate nang ni shakman ka Sorkar India ka thumuro ban bo bej bo renti ya ki record ka iadei bat ki tarik singkha lengba ka central database khnang ban pentikna ba kandon tang khawai ka tarik singkha ka balong genuine bat ban khangla ya ka jingsna thok ya ki birth certificate dakinu kinu ki riushim kabu ban integrate ne link ya ka tarik singkha bal register bat adhar rangkat ki wei pat ki dingdon kam ki ban persok ya ki pat ba ki ai pat ki khndiat tali ki taki rules ki Thymmai be ya dei bat ka birth certificate te parlong ya kini ki rules ki Thymmai ka Sorkar kala debat petrekam na do ka strik u January 2008 dak banta baro ki khlung ki bakha na do ka strik u kala Lyngkot 2008 shakman habaro ki to ki jala ki bangla deb ban chair ka teng kham shakmat jong ka ka video ka Sorkar na do ka strik u kala Lyngkot 2008 kala rai ban issue no tang da ki digital birth certificate omsho da ki manual birth certificate kumbajule menshwa kani ka digital birth certificate kan long no tang maka kata ka certificate ka bala ban pediang da ka Sorkar kum ka kot ban penshisha ya ka tarik singkha date of birth bat ka jaka ka place of birth omsho da ki weipan ka Sorkar kan saling no compulsory ya ka tarik singkha badu adhar ka Sorkar kan accept no ya ka digital birth certificate kum kata ka kot ka badan kam bat kan long mandatory ya baro ban submit hakapor ba apply ya ki admission lat ki de school pune ni habro ki kadan nado nursery hado ki kadan ki ba Halor ya ki bala khan nado ka strik u January arjar arposan shakman ka digital birth certificate ka ba issue kan long mandatory hab apply ya ka passport ya ka electoral photo identity card ni epic ya ka driving license ka Aadhaar card bat ki bai kumju ro hab apply kam Sorkar ni hab apply ya ki government welfare scheme ki ba per kum ki scholarship health insurance scheme government subsidies bat ki bai ki jingdan kam let's say kani kan dai tang ya ki birth certificate ka ba issue hadin jong ka sitrik ukala Lyngkot arjar atpusan om ya ki to ki ba shwa ya kata saya pentikna lang hi ma pi parok Halor kani ka banta na do ka sitrik ukala Lyngkot arjar atpusan ya ka registration na ka banta ka birth certificate dai ban apply online tang hapo atpuwisngi na do ka sngi ka bakha palat ya kata om don kampan ya ka affidavit tengkat ka sya dan kuna kat kum ka dor bala bu da ka Sorkar bad habru ban da approve shwa da ki bor ke badai pai na do ka sitrik ubra ban kong arjar aprosan ka Sorkar kan sya no ban pendon kam tang da ka digitally sign birth certificate om don kam show ya ka manual signature bad ka physical stamping ka Sorkar kala thungro ya u registrar general jong ka Sorkar India lani u registrar general of India ban maintain ya ki record jong baro ki detail particulars ki badan kam khamtam ya ka tarik kha date of birth bat jaka kha place of birth ya ki khlum ki bala ban register online tang hakawai ka national database ya ka bala ban access online da manu na kanu ka jaka bat hakanu ka por da ka balai jaka civil registration system portal jong ka Sorkar India haka address crsorgi.gov.in nakabanta ban register ni penbet yaki jing bakla haka birth but death certificate bala link do bat ka state portal system but haka ni ka portal pinyo dot ya baro ki jingtip ki bakham shai lini ki bakham bniah Halor ka birth but ka death certificate ka Sorkar kal hukum ro ya baro ki concern medical institution ni kita ki jaka sumar banado usnam arjar atpo san shakmat day ban upload ya ka digital birth certificate ki khlong bakha haki hospital hapo ka system haka po ka news ngina do bala ban register
Dia ipat kijingnya per baka Sorkar ka wanra hapden ka birth certificate bermensyua bat berbenta. Mensyua ka birth certificate kala bandai ka digital birth certificate ni ka manual birth certificate ro. Mentapat kandai betang ka digital birth certificate ka ba print nang baka computer like no ya kito kibala dapan issue shwa ka sitrik January arjar arthosan. Mensyua ya ka birth certificate ju issue da ka office municipal health department bat gram panchayat mentapat lapan hap lang no hapo ka Daka National Civil Administration. Ka birth certificate bensyua kam dadan kam than not mandatory hakapor ba shim admission haki school ki college ni university ni haba apply ya ka passport bat ki ipat ki kwat ki sla ki badan kam mentapat ka Sorkar kala rai ban pelong mandatory ya ka birth certificate haki babon ki kam ki dai bat ka Sorkar kam tam bat ka Sorkar pedeng mensyua om judan kam ban link ya ka tarik ski khabar adhar mentapat ka Sorkar kala pelong compulsory no ya ka taro mensyua haban let mi man ka por shiki office ka municipal la dan kam AA na ka bynta ka birth certificate nrei mentapan la ban access online Halor kino ki jingdon kam Lyngkot unified CRS portal hakadi ka address crsorgi.gov.in ya kabangan bu ru ha ka description box panitip lang mensyua ya ki certificate ni ki data iadei bat ka birth and death certificate the store haki local server mentapat the store lang bait hajo tang hakawai ka central database ya ka ban maintain da ka office jong registrar general jong ka Sorkar India abro kawai kari ki ai pan ki badan kam ya ki kimi ki papan le menta ki kimi ki pa ki de pan pentikna kat bala pan kha ya ki khlong haki jaka sumar bali itho da ka Sorkar ka kami badukpa ki de bandon ya ka adhar card ha ka por ba ki kha ya ki khulong ha ki hospital ni ha hangro ru khnang bandup la banding ya ka tarik kha jong ki kon jong ki bad adhar ki kami ki pa ki de ban apply ya ka birth certificate thek ha po ka athwai sngi na do ka sngi ka ba kha ban like na ki nuk ki jerut jerwan hadin habon ki kimi ki pa ki dai ban bo bha ya ki kot ki sla ki baton kam ki ba kiyo na ki hospital ha ka por ba kha khon kum ka delivery summary ki kimi ki pa ki dai ban don ro ya ki identity proof ki ba byang ha ka por ba ki register ya ka birth certificate ki kot ki sla ki baton kam pa da ka por ba register ya ka birth certificate ki kum thup ya ki ni harom ka birth summary na ki hospital la da kha ya ki khon ha po hospital ka adhar card jong ki kimi ki pa ka marriage certificate ne ka certificate ya tho tang ha ki khap badan kam ndai kam long compulsory part ndai ka long optional ka address proof kum ki bill line ki bill phone etc ban penchi sha ya ka jaka shong jaka sa ba jaka kha ka identity card jong ki kimi ki pa kum ka adhar card ka epic PAN card, passport, nangta, ka mobile number na kabanta, ban yo apadiang yo OTP verification ha ka por pa register online, ya ka birth certificate bat ka email ID, ka niro ka long optional, nang ban receive ya ka digital birth certificate ha ki email ID. Di parlok kani ka ditang ka jing batay ka balangkot jonga, tang ban ya singaw tho bat ban yo idea mulumana, halor kita ki rules ki Thymmai iadei bat ka birth certificate. Handai leda pitang don kampat ban tip company halor kani ka banta singaw ba ban wat jingtip ka ba company dalade hi da ka ba pilai shaka CRS portal Katkum ka address ka bangabo ha description box na mar ngaro ngamla mal batay pan shai na yapin nalade te parlok lada pi singaw yo chingmut bat singaw yo chimtoy kindian na kani ka video halor kani ka birth certificate singaw ba ban like share bat khamtam ban subscribe ya kani ka channel jonga na ka banta ki pat ki video bat ki khana jingja ki bangajuan ra shapi na ka por shakapor Paralok play shibon ya kapor jong pis nga ba wat klet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video